surok Mawlai Bypass kaba la plie paidbah ha u bnai Nailar jong u snem 2019 ka dei ka surok kaba la ai jingmyntoi ïa ki nongleit nongwan, khamtam ïa kito kiba ïabeh por ki kam ki jam, namar kim donkam shuh ban ïaid ïa ka surok Guwahati Shillong. Tangba mynta kane ka surok hadien u lap bah ka pyni dak ba ka buh jingma la ym don kano kano ka jingmarmot. Lada phai bad kaei kaba la dep ban jia 5 snem mynshuwa kaba la pynsyier ïa ki paidbah ka dei na ka jingdon jingthut ha ka jingkieng tang na ka jingtrei torti jong kontraktor. Bad ha ka step jong ka 28 tarik u Jymmang 2024, na ka jingbteng jong u lap bah kawei na ki shi bynta jong ka surok kaba hap hapoh ka shnong Mawlai Mawkynroh, la lah ban ïohi ïa ka jingtwa ka khyndew bad ruh ka jingtuid jong ki um, kaba ka um pat kam don jaka ban tuid namar ka jingbymbiang ki nala. Ha kane ka jingtwa ka khyndew, katkum ka jinglum jingkheiñ kaba don bad ka tnat Meghalaya State Disaster Management Authority, saw ngut ki briew ki la mynsaw ha kane ka jingtwa khyndew bad kiba don mynta ha ka jingshah sumar ha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, NEIGRIHMS. Ha kane ka jingtwa khyndew ki la don ki ïing kiba sah shathem kiba la shah ktah ha ka jingtwa ka khyndew bad ruh ki lynti ïaid. Ha ka jingïoh khubor halor kane ka jingdon ka jingjia, u MLA ka Mawlai Constituency, Bah Bright Starwell Marbaniang, u la wan poi sha kane ka jaka ban jurip bad ban ïakren bad ki nongshong shnong kane ka jaka. Ha ka jingïoh ban ïakren bad Bah Bright u la ïathuh ba ha kane ka jingwan jong u, ki engineer na ka PWD Roads, ki pulit ka Traffic Branch ki la wan poi sha kane ka jaka bad peit ba ka jingtwa surok kan ym ktah ne pynthut ïa ka jingïaid ki kali bad ruh kaba u la ïoh jingtip ka long ba ki pulit ki la pynsangeh ïa ki kali heh ban ïaid na katei ka surok. Kane ka jingjia ka jia kumba saw shiteng mynta step. Kane ka jingjia, hooid, kane ka jingtwa ka khyndew ka surok. Te katkum ka jingïathuh, namar nga ïoh jingtip kumto ha por 9 shiteng 10 khynnah, kumba ki rangbah shnong ba pyntip nga. Kumto nga la wan, mynta nga don hangne. Te kaei kaba jia ka long ba ki don kumba saw ngut, ki don ki khynnah ba trei mistri ba sah ïa makeshift. Mo, hangke. Te ka la twa bad ki la mynsaw, bad la pynkit ïa ki shapoh hospital. Te hynrei kumba phi i mynta, ka jinglong jinglong ka dei ka surok hangne. Ka peit namar balei, ka peit ka jingïohi ka jong nga, namar kam ïa ka rukom shna mynshuwa. Hynrei phi peit phi, hynrei phi mynta, hynrei phi, hynrei ban ïa ka peit, hynrei ban kam don ka drainage kaba biang. Te ban don ka drainage kaba biang, kumba phi ka um ka ngam. Bad ka ngam kumba phi i, hangne mynta ka um ka dang tuid. Te haba ka ïa ka um mynta ka dang tuid, kam sham. Bad ka rukom shna hangne ka i peit. Ka rukom kaba biang ba ki shna naduh mynshuwa. Te dei namar kata kane ka buh ka jingma, kam tang ïa kiba shong hangne ka, hynrei kumjuh ïa ki nongleit nongwan na kane ka lynti. Namar kumba phi tip hi kane ka lynti mynta kane Mawlai Bypass ka dei ka lah ban long ka dei ka lifeline ïa ka Shillong. Lada ka jia ïa kane ka lynti, traffic congestion hapoh Shillong ngin ym lah ban ïakren. Te nga ngeit skhem la ïoh ban ïakynduh, ki la wan ki officials napoh ka PWD, ki la wan ki engineers, bad kumjuh na ka block office, nangta naduh ki napoh Mawlai Traffic Branch ruh la shim khia ban peit ban khanglad ruh khamtam ïa ki kali kiba heh. Ba kim dei ban ïaid nangne namar ka load ka jong ki ka lah ban ktah ïa kane ka surok kumba ka long mynta namar ka la synjor. Te nga ngeit skhem ba na ka liang jong ka PWD ka shim khia ïa kane ban leh bad ban pynbha sngewthuh ïa kane ka bynta. Kumba ngi lah ban sngewthuh, haba ngi peit, mo, katkum ka dei ka jaka ka jong ngi, ka jaka lum ka jong ngi, khamtam kaba don hapoh ka seismic zone. Te ha jingshisha ki building hapoh kiba bun ki bynta Shillong, khamtam ki bynta ki kumne, ka mut ym shah, mo, ka dei beit ka G plus 4. Te hynrei kane nga mynshem snem lada ngam bakla nga poi kawei ka program ha ka skul. Ynda nga la poi nangtei nga sa ïohi ïa kane ka building. Namar nga ïaid nangne ym ithuh, mo. Ynda nga la poi nangtei nga peit, i ma sha nga peit ïa kane ka building. Te dei kata ngam don ei ban ong. Namar ki bor kiba dei ban peit, ngam trai kin leh ïa kaba donkam. Namar kane ka la don lypa naduh, ngam trai lada ngam bakla kane ka building mat ha u snem 2022. Sdang construction ïa ka building. Te nga ngeit skhem ka government ka ïohi bad ka government kan leh ïa kaba donkam. Kumno Bah Raju? Kumne kong. Ale, ale, ale. Kumno ki kam ki jam baroh? Hooid, ki biang lut. Ai ki ration jong mynta u bnai. Hooid ta. Bah, u khaw aiu une? Kong, une u dei u khaw plus F, u khaw fortified. U khaw fortified? Hynrei Bah, u khaw fortified bad uto ba ai barabor u ïapher aiu? Uto u khaw ba ai barabor um dei uba bha? Kong, kine ki jingbam kiba ngi ju bam man ka sngi ki ktah ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Mynta ngi dei ban sngewthuh hi ba ki jingbam kiba ngi bam ki long ne em kiba tei ïa ka met ka phad jong ngi. Lada ngi bam ïa ki jingbam kibym tei ïa ka met ka phad jong ngi, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpang duna snam bad ka jingbriew ki khmat. Hynrei Bah, une u khaw fortified u don jingïadei kumno? Ngi ïohi ïa ka jingtei ïa ka met ka phad ka jong ngi na ka jingbam kaba ngi bam man la ka sngi, kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bad vitamin D. Namar ki jingduna jong kine ngin ngat ha kiba bun ki jait jingpang. Ka sorkar ka pyrshang katba lah ban wanrah ïa ka koit ka khiah. Ka FSSAI ka bthah ba u khaw, ata, ka mluh, ka dud bad ka umphniang bam ki dei ban don ïa ka jingbam kiban tei ïa ka met. Khnang ba ha ka shi sngi ngi lah ban ïoh 30 haduh 50% kine ki jingbam ban tei ïa ka met. Bad la ai kyrteng ïa ki fortified, ngi lah ban ithuh ïa ki da ka shap plus F ha ki. Bah, une u jingbam plus F pat ngi lah ban ïoh na ei? Nangne kong. Na kane ka daw ka sorkar ka la pynmih ïa ki skhim ICDS, MDM, PDS, ka bhah na ka bynta u paidbah. Ka sorkar kmie ka la mang kyrpang ha ka jingïatreilang bad ki dukan da kaba ki la phah da u khaw ba bha tam na ka bynta ki khynnah bad ki longkmie kiba armet. Dei na kata ka daw ba tang da une u jait khaw ba bha tam ban sam sha baroh ki longïing nangne shakhmat. Tang da u khaw fortified. Bah, phi kren ïa ka jingshisha. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.